Presiden Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC Uba Vincent H. Pala Uloong Bokuloi ban IT ya Shuki Presiden Lada Dr. Mukul Sangma MLA ka All India Trinamool Congress unwan biang saka party Uba Pala Uloong Bakilakot yu Dr. Mukul ba unwan phai biang saka party Henry Uklam tre dakabaong baka party kalahir bat kamontoy bandon bat ka party kabamdon hakabor ngalai ta klinik kinir ngala ong ki khilai khot mukul ban join lan ngare di ban ke kam parti presiden ngan site le de ngan tri kum MP ngan tri kam parti ngin ayu no bomon la do umon re uhu ong baka parti kala hier te mentoyer ban pet na ka opposition de ban uyok ka bori tengi pat ni bengi tri kam paj ba ngin perkhat le kata ka opposition de ruling ni perkhat pe la dek paj ba ki ben set ingi ka bor ban tri ngin tri hok kat bangila lengi don ha ganu opposition habade bat ke jing tri lang bat ka TMC mde tanga marwei ba shimya karai na bat barwani ngala le chedeli ngala ikunduk ki he jong ka TMC ba Charles ba Gabriel Dr. Celestine ila don meeting ba pensengai ila perkat bah lada mentang ngin ya debat ke TMC ngin pa ya ki kongres jengi support TMC ban karshan ha korohus lashai pat ki TMC baro kinalek BJP kapan i ba long ku bangi pa ki nong tre jongi PGP namar ngila tip shai ba ki he jong ke TMC ki don ke jing ya kren ke don ke jing sel thu jemut bat ki BJP te natrai ka kamram ke jongi ban long ki baslor ban long ki ba tip bat ka jo ko por abang ni penyaj ke parti kum ke kongres kade ke kamram jongi ban batai ki he jongi ha Delhi ro ka jingmut jong ki TMC haslong kam ya pat ke TMC West Bengal hang ne kin se join la bon ki la khot ro ki bru jingi ban join lang se BJP te ke jing ya pher kamde banga bat mukul ke jing ya pher kamde bat ki leader ke jing ya pher kalong bangila tip bakila tmu ban kin mi na TMC hakawai ke singi ki se join se BJP te bale ngiro ngin yang ngop hakata ka jing riam jongki kata ka jing mut mde ba ya pher jumut ngabat mukul Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we kajing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya